Perlok be menta sanjisen nga pediang subhai pi ha kane ka channel bani blog ha chua bingin ya ini video chikmat sngau ha ban subscribe ya kane ka channel te perlok phila ban sngap khandiat ya kane ka jingkren jong ini ba ha kane ka por igum ga Seng Megalia People Reference MP of East Jantel District ni kwa ban kerpat ik sokar badun burom jongi khamtam na banta jong jing syakang ti duyong namta po district jongi East Jantel District nado ajar kasau nado bakang duyong iyo igum ga Seng sibun jing kenduk gi paiba na khamtam hakatre kakta hagayo kakot hakapule keputi adong kakta ba namar da pleo duyong long kumbayo kam sarkar gi paiba namar kesuk khamtam penbenap pembiang jadi nuntam hayi ngasam gi paiba tengi kum gaseng gi kwa ban kerpat sarkar dade bala soba ban pleno inu duyong ban cina inu ki ain ban suk ban tre ban kata sarkar ha kan pe sarkar namar ki labiang ila de dong sekin pe namar ki minister gi biang hayi ngasam ki biang lut ngai kim tip ba upai ba hang ne po distrik kadau sem jing abat tang banong ban yat ban yang ban sem jing namar ban sugapang sistem ne teknya naik rencu ada yang ikwa ban kerpat juri sarkar ban pleno ino duyong senan namar ban yo ban trai ban kata suggestion kumbejo trai mencana morkis mencaki ba islam kulalai niyo iba niyo trai suksesan nado bakhang jiti namar sarkar kam le era yang ikwa ban kerpat di paiba kamtam ban dan kumle sarkar ikwa ban kerpat kumkaseng baru kamtam kini supplier duyong ma kamtam mansim daga senjam ku petengek sarkar da pimle da petengek temut sarkar kam snap era da pim da petengek sarkar kan supply ke skor kan supply duyong ka jingkhang jong sarkar ya ka jingti doyong ha is jantia hil ha kane ka por iba ela penpau pale kerpat jur na ka sarkar bakin pli biang sachisin ya ka jingti doyong namar bai ne iba ela penpau hang ne baga jingjen jarkam baga jingkerdukam berkayo ka kot kaladuna bha ha is jantia hil namar baga jingkhang jong sarkar banti doyong hooj ngas nguthu ya kane ka jingkeren jong pi himat shibun ka jinge kumngi kinong bela kumpi kinong bela ki baju imja na kambela na kamti doyong hooj ngasuthu bapi jenjar pha te sa perkhat ima phi namar ba lada ka sarkar ka khang ya jikati doyong te ki penpau daga ne sur baki ong bangi kerduk kam kerduk jam barka yo ka korru kaladuna hai sentia hil namar ba jingkhang jong sarkar banti doyong te lada ka sarkar ka khang te ki mat ya jing ka bakum kata lada ka sarkar ka plirng hang ya jikati doyong ki ong baki tibe an barka sarkar ru ka syakno live hujai live program nagi paiba ka sarkar ru ka syakno lada yap ki briu le ta hakata le ka por le ki syakno bun jaj bun rukom ka sarkar te lada ka sarkar kampli ya ka taru ki ong ba ka sarkar te kam kit khya kam isn e namar ba ka biang tang le ya de te long kamut kala biang haji shisha em hakade ka por kum ga sarkar me khlia ka jongi ka mat shibun ka jinge habai de ber ka de jingkli jongni ba namar ba ka ne ka jingkli jongni ba hakade ka por ipen pau ya ka ta ka jingkerdu kam jingkerdu jam haga yo akot ru kala duna ha is entia hil namar ba ka jingkhang jong sarkar ya ka jingti doyong dah oi kata kala bende kata cispa na 4% namar bau kat duyong mo ka jaga ka jong pi setu kalong ka babun duyong de ka sarkar kala khang tolong kala kata kenya ka yo akot kala kata kenya ka kamai ka ji kala kata kenya ka pesa ka tangka namar ba ka sarkar kala khang tela da ka sarkar kam khang habaki nong bela kala lech sedang bali bela ha ka tu ka jaka la sedang ban don kano ka jingja ka basunsi de ka sarkar bunsin ka syakno de ka sarkar bunsin ka syakno baka khaji be anyau doyong baga khaji tu yau duyong te haba ka sarkar ka khang te da phi ki paiba hi phikwa baga sarkar kan pli te lada ka sarkar ka plir hang ya jika ti duyong lada gi paiba ka ti duyong lada ja kano ka kam ka basosi direct ha ka sarkar la syakno uba prestun usnyo balang dhar ukon rekes sang ma khamtam le la syakno direct te sa perkhani me phi perlok ya kata ngata ngamla bani kit ya no lada ngai kit ya nei baru ngam sulong lada ngai kit ya sarkar ru ngam sulong namar ba ladang ikit ni ba ladang sarkar ka pli duyong ki ong bati be an la syakno ya sarkar ladang sarkar kampli ya jika ti duyong la syakno sarkar te saya perkhat mam phi perlok ngate ngam tip shu ban perkhat ya kene namar bahang ne kadon ar benta te ladang sarkar me khlia jingi ka khang ya jika ti duyong ru
ki ong baga sorkar me khlia ga jungi ka dap ka biang tang ya de kam perkhat shu ngi ke beduk te kata da perlok se perkhat ma phi nga tengam la bani kid ina noru sa perkhat ma phi bat sa komen ma phi ha ka ni video tang kata perlok ngini second part next